Kublai si pun perlok ba phi page ya kan ka video ka jonga menta. Ka kerteng ka jonga ka dei u happiness tempun bana thai nong stoin. Ka benta ka bang akwa bani keren ba phi menta ka long halor kata ka jing ajat kimi ajat kpa. Ngarayu i ka khubor menem step ba lami mo ha ka YouTube ba ka diskonsul. Kan ai shu ya ka shidul tribe ya gitu ki longying ki baka kimi ki khasi kupa udah khasi bat baki ajat kepa kum ka SRT mo te namar kata nga kwa banya plu jingmut lem ha ka bade berkata ke bentau kat kum jing sutu ke jonga nga ong gitu ki ba ajat kepa lada kami ke dikasih kam dalong ke babha sisya ban ajat kepa hang ne hirilum kasih jungi kam long ke babha katau ko long ba ka ba kam ktae ka dei ba yo kitu kikur jong ka tu kan thei mo jong kitu kikun kim su tenat kan namar kidu no ala ka jong ka jaj ya ka jong ki kur mo sibu menta ngang ada ujat tempuin mo te ngan chong khan ya ka jeleng do te menta lada ngan ai jaj no sa ka jat tempuin ki kun te kum no kin sngu tu ka jeleng do namar ka de dustur hang ne hangi kalong kum ta de ko don nem ka jing benut ya ki te namar kata ngahi nga ong ba ho chi saka jat kpa ka dega we ka ba barok slan sar ka pertei ki praktis da kata ka rukom mo ten re namar hang ne kasijungi ka dega ta ka matrimonial lanya ich mo ka ba aja chikin te kam long ka ba ba te nga ta ong ho ka dei ka jat kpa da ka per mo kiri baki usah perang hi gide gi ba ajat kepa namar ka business kaya lengba ki khun shinrang ki ban simpat teng ka tu kam namar lap hi baki khun kan te kim da la bahate ban tre ka tu kam te kam tam kiri nong we gi buri gi bala ruspa le de ki business ki ba he mo te namar kata kemud ba lada ki bat ki kentei kim la le se mo ki di kam ki bom ya haban bat ki kentei ru te nak ta kadau ki kam long advance kin lada ki ajat kepa te hang hangi pade ber ajat kepa la i kumba ki babun balang kim pat mon hadu menta mene kim pat mon te lada le jubor ru kum tak kum bong ngamene ba kapan susi itu kur jika kentei te kam long ka babah lada miele lang barok kain te kat kum bajing sutu ka jonga tade hang ne tanjungi kim pradon kum kita kiba ajat kepa hang ne tanjung ston ngam padayo sngo ba kin don kita kiba ajat kepa TKW em kaba ngakwa man pawa phi ka jing ka ba ngi ladang ngi aja cha ukpa em ladang ngi pariale barok kum tang ngi le tang we arngut te kalong kum ne ken namar ba ka dustur khasi jungi kalong ba yak ndo ka siap ba de ka spa ka pho kemut ki ai bun cha ki kun kan thei to kila ban ai kun sinrang ru tang bak shu ai kum tu sinong rim ying kum tu mo hele de don spa kan no kan no ngi ai cha kun kan thei telada menta bu no menta lada utau kun jong phi ubla ai jat kpa mo te un hab yo no ma u ke nya ka tugas pa baro te kitu kun kan thei pade ki yo no stang kumba sinung rim ying sung no talanda kim yo ai eru te kim yo ai te le se kitu kun kan thei jong phi hadin habot kila de kapor ba syong kurim kep syong hi u khasi te utu samla khasi jungiru ulese udai ubadang
bat ya kata kom ajat kan thei te yoi e na yeng te tu kun kan thei jong piru im yoi e na yeng ka bang ta ke long stang ki nong krong dai ne te so kun chen rang pat na maru kun jong pi u ba ajat chen rang u yo spa mo ula yo ya kat kit ya ka spa jong ki ngasem te hadin pat ka to u shong lok no kan u shong khasihi shong no kom ta te ka tu thei ru ka don pisa ka don spa ka yo ka spa ka pho na yeng utu chen rang lu akit ka spa na ki kur mo te lo long bilenar sisya te ka no siliang plat kin kata ka jing ya ai bha mo lara ka lom ta te kam pan ya hap te lara phi ai jai chen rang hagne lu khasi jungi lem da empat yang jur lang baro ten rei nak bentaman ong banom ai sar tiket sidal tribe shoot ya gitu ki ajak pa ya kataru kam soy hap pi ka jinglong khasi ka mut ka dei ka takas nam khasi temen tala da udkhar wisong lok bat ka thei khasi ka tap pan kam dei shu khas nam khasi kas dei kas nam jung tu udkhar te kuno nai sidal tribe ya utu ukun jang katuga breu namar ba kasam dekhar de katu tenre menta ukpa edukasi kakimir ka dekasi te kumno kingin om lada utang chu no ba tang namar bu ajak pa de shu khasi haba utu ukun di sunam khasi de te namar kata habe de kan net na kaleng jonga ngam dasoi hap hiban om ai sil tribe shu te nganga ong ya ka diskopsil ya kena ande berkala kam dei kam ya hap nga ukpa nga dei u jat khasi snam khasi ka kimi ka dei snam khasi ka jat khasi ki khun kim dei shu khasi kim yo shidol tribe te de phale te sekiru ka dei ka snam khasi de hele nga ong perban banam aisil tribe gitu ki khôn jong gitu ki dikhar ke buan chong khai khasi ke namar ka snam jong ki kumar ka snam jong ki sing ka snam jong ki weki jaj ben riu kam dei shu ka snam khasi ka la khle te namar kata hakabe de be kan ka bentang as ngoban ong ba tangka we mo namar kata ka jing it kam don boundary mo kumbaya ong kam don boundary lele kam don put don sam don kam don put ban ong ban it tang para khasti ne ide ya kiwe ki ben riu ne namar ha ka je keduk samla mo klek kenduk bat uphareng la kenduk bat kiwe ki ben riu ju ka perthei bat ya kata mo kadon ka hok ya ki bakine i bat bakine sangkurim ten re ga jing mut kum ne gen yak itu ki ba syong ya kiwe pat kita bin riu ong no isun rang mentamo kamu kitu kiwe bin riu kemud ba mental ada ukhasi jungi syong ya katu ka kenthei kepada ka phareng tele se lada uong to menta ngani syong kurim ba pita ba ki khun ki de be ka jajang phimo le se ka sulengo ya kata ko ka lablong ka ai ka kum kata. It's a funny thing kalau benong mo. It's a joke. Te la dalong kum ta kamut ka bhahi bau shinrang un simjai salade. Namar ba happen ya day te mo bat kiwe ki jaj ben reu. Te henrei banchong para khasi song ai jaj chuk pa de kata ka ba ya mentam pat long. Ya mentam ta. Te ka khasi pengamut ong mentate ya ka kan thei khasi pat bon ong ba kan le chong no ya we pat ujat ben riu mo ta ka ba kan le but satu nomor kala mon mo la ko ban i no ya jong dustur ka ba ban le but ne ka jaj jong tu kan tel da ka aja cha la de pat ya ka taru la da uta usun rang umon ka taru mo ki babun hang ne ha song jong ir ki don ki ba song dhar mo na do kham suam ta tingim da sha shu hang ne ban ya song khar kum tu mo rei ki ba man suang tu khana ba ki dong ki ba song ki men nepali ki ba song ki we de ki khar
te kelajat kasihi bala kilong kasih untuk te tangkup tahi ngaya ajing murlem epi te kublai sibun kublai syajar mu epi baro